Henin kasngi nakaliang jong Deputy Commissioner ka Ribhoi District. Lalu ya kata kajing yalang bat kinong yalam jong ka Meghalaya Commercial Trucks Owner and Driver Association banyak keren halor kajing don jong ki kerdap lum khajana hang teh po Ribhoi District. Hakabaya dei hibat kani nakaliang jong ki nong yalam jong kani ka association kilapan pau ya kajing nakajing don jong kini ki kerdap ki badai jong ka KHDC bat kumju jong ka hima hakajing keren jong ki hi kilapan pau ya kata kajing benyau halor ka jing peniat jong ka isi jong ka VPP halor kajing don jong kita ki kerdap namar haka kat kum kajing kenok jong ki hi kalong ba haka manifesto haswa jong ka election nakaliang jong ka VPP hi kalakular bahkan weng lut ya kini ki kerdop lum pisa bean kibadon hapo surok hinre onda kalapoy hakabor pat kalong kumbakilong hi ki isi ki barim te halor kani hi nakaliang jongi ngilayo banyak keren but i spokesperson jong ka VPP i Dr. Bats Marbo hakaba ilap pensngau halor kani kajing kenok jong kani ka association taka ba nakaliang ka association kadan bat persngau bat nakaliang jong i Dr. Marbo i dan bat persngau subhaban yai ne bat ngi hakani ka kubo ngim kwa bakani ka kam kabang ya kun mangi kanlong political issue dade ya kanu ka bentaru la ka dei ki ruling lanila ke leg opposition ru ngim kwa ba bakani kan kala political issue namar kani ka jinge kun jongi kam dei bungi kun ya kini cheket tang menta nakaliang ka jongi ngimla bandan ba bud na ki cheket hi kidei ki ba yang himta kidei ki cheket lani palani ki takitulget ki khrop lum kajna ki bedei ba aibor na ka 6 kedel kamut na ka discouncil bat jong ka hima te kani ka jinge kun jongi kam dei tang menta kani ka kenti ka bamenta nadu arajar ka khandai nadu balalam khamat da ka UDP atau ka por alam khamat da ka UDP ya ka council ru ngidon kata ka thma ka jinge kun ka jinge le ka jongi hadu ba ki dekot jongi ki nongnya kali jongi ki poi what should do ICU tahadim lawan ka konsil lani ka jinglam khamat ya ka konsil na kaliang jong ka NPP lang ba penyait ru hatu ko por ngidap da ka jinge kun ngimi katma preng jongi bat kinong update ka ba panlong adu ki ngi ki media la i ki lengba ki media ki jong pi bla don ka jingya thang lani ka jing pelu jong kita ka jing julor jong kita ki jaka up kardop lum ka jana te menta ngi poi hakani ka isi ke bamenta kadai ka isi ke babarok hoi ni kimilenti dak ngidap da ka jingkerman ke ngi kwa apa kini ki jingya kun jongi ki barim kin ja no hangi kumba ki la kran mo hagi kerensan aki manifesto ki jongki bonong ban pendu no igni tulgi tengi ngi so bonong ba ngi kentu ke nya kani council ru ya ki ba mensuari kentu kun kumju bas mo ba ban sange no kan ban krong pisa yala ki jongki paradok ki prasna kamar kani ka kata palat ya ka kamai ka jongi lang berokoi kani ka council menta kumulang menta mo ki shuya but pe ya kai balik ki ba mensua te kata ta don jimut ayu kan kata ka jingkela ban shuya but be ya kai ka balik mensua ki pajba lada ki sultanat di kai balik mensua le ki mon ra ka jingkela namar kim sultanat ngingin sultanat ya tu balik mensua tadang yuan ra ya ka jingkela ki te menta kamut ngai so ban ai jimut kumni ken pe menta ya ka konsil alam kemat da ka wei ne political party ke pajba action ya ka WPP ngiru idap da ka jingkemet mon ra ka jingkela ngiu i ka tu ka jingya tainia padeng presiden rangba jongka WPP ba arden mila basemoy pi ka no ngis ngohun ula karan sai gitu kino ya tai persai uang ba ka diskonsil ka dei ka white lam uang ba ka syong sa ka jingnang ban pom mangi ke nya to ka white kadang i pom da ka balun kamut nginum poi si jaj bedu jongi hari ngi pom da ka banat kamut ka jaj bedu jongi ka im ge dengang nga so ban ong nga kwa kan ban kentu imat ba presiden rangba jong ka WPP mata ba sensar WPP ya konsil udai ban imat ide ban rung ge ide ban imdei ban i kenya kini ki konsil ban pen i kenya ki ya kal tiga badai namar tip sai ma i isu tu kam bai kan ni kam ma ila mat ila dei ru ino yalam sang balang mensua ila dei no skri pai ba la slam isu tu kam ba ula dei CM ru so imat manta ula shu ai mon ba ya kini ki CM ki bamta CM manta yo ki pat tip bahaya ka ya kal ti ya ka an tingi kwa kan ma i manta itu klar ban hikai ke halor kita ki banta mo ong ye phi ba kin patrai hok ya kata ka an ban khang ya ki kali ki banaba Rai latang syukrong bisa arspa lai spa sospa kam don jimut kata ka penjat penban ya ka yiki pai ba gi jongi ke ngatai gadon ke jing soto bakla ka manifesto bar ki jing kran jungi bar campaign ki jongi ring di ong bangin weng ya ki kai kar
ki kadrop khajana ki ba lum be ai ki ba bo be ai ya kata mo te but ni keren bu ya kata ka jinglum pisa be ai ha ki surok kata ka diga ka ba ni keren ban ong ba kani ka jingtho jongi ha ka manifesto ba ni persya ya ki kadrop lum khajana kata kadika misinterpretation and negi jing suthu bakla ni klem ong ba ya kinu ki kherdok ki balong kat kum ka an ni persya ya ki ba long persya ya an bar ki bom don gila ne ki bom lum kat kum kata ka an kata kadika jing kran ki jong te ha ba pi ong pade ba kata ka BBP ka kular ban weng lut ta ki kherdok ban weng lut ya ta ki jinglum khajana tinggal sekarang ku bandong no kata ka dege jing su thu bakla namar ba ka VPP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bon nom don khajana shu namar ha ka rukom sanchar pai ba hi what how ka sanchar jing su em ban lamba ka jinglum khajana ka de ka part and parcel hi chong ka administration te habalum khajana katkum ka an katkum gi kendon kena kalian juga BBP ya kata ikan persya aduh ben kong hindi kan no kono balong BI ni persya ya kata kaya ka bang ni kum ka na kalian juga voice of people party ni saya kira na kapo siya kapo kolong ba ngin pentik na bahkan ni ka jingdum pisa BI kan namdan but ru ba kata ka jingpuran kam ya kata ka pisa chong pai ba kan long ka ba don ke jingget kle but ba don kata ka jing a ke jing ken ke kata ka ba ni kular kamut ka clean politics kamut ba nginam lum khajana show ada lum khajana show da e ni ter kampat pi ko ka long ba ni khem kular banong ba lada wan ka BBP ha ka bor kanom don show kunu ka taxation ya kata nginam kular ba ni khem kular hiru ba kum kata ka imna ka salang ka pom don show kunu ka jinglum khajana te ngathra yang ini ka don ka confusion pedeng ka jinglum khajana bat ka jinglum pisa BI ni persya ka jinglum pisa BI ni persya ka jing krong pisa jubor ha kilenti ki sengkien ende ngim persya ya ka jinglum khajana ka kum kalenti joka Hindai bin ong bani yung baboy sa People Party habang ikran de clean politics and then nidang lum khajana kata te kete kecing suthu bakla kaba cubor ngala banong namar ba haga sensar khadar hi kajing lum khajana habdan te habang ong ba clean politics kabamut ban pindon kam hop ya ka pisa chong pai ba na ka benta upai ba kamut clean politics bomba khajana shu anong yung thi khanam la hiru bandon dulu imna kasalang nani ka kom sanchar ba omran khajana shu la don bulu ban ong ba ya BBP ka kula banom lum khajana shu afai ka ta ka de jing bakla